tiêu cái này có cái bor trong cái chụp cái chính start của mình ta namar cái này cái lockdown bagi Allah cuban cakriu belai khak cái chính sang cái nghe pak cái yeng mana cái jongi lấy lamba cái này cái tiêu cái liok cái này cái kabu cái này cái lat mat persngeu sakit para mengai hapok ke balang bat cik wepat ke balang lamba kini ikor ke bor jong ke kini start ke pementa nengkong suapan sedang ampuli ne katukan ni ketin ke jong belai kepala pancam Kepala pancam naga tapsam kulai bersam naga dekat ke bawah riu banyo bekra. Une orang li ulalanyar tu try ulios ngeu. Baru pen im naga jinjar baru. Uangal try laka sautong ya kita ke safety ni baru pelak iki tomat batuk ni bau try ulung ba sok tau breu basania hau brain ketku ya gini ketin kenyang upal persngeu hagan kepor Isdang ya kajing sakri yang ni yau belai na kajing ruai na kajing ruai ke balais pa pra kajing ruai ke balais pa pra ngasngau skam jisu ulong jonga aha ka burong belai ngalayak ma lepa jing pendem layo bat jing suspa tas nam bekodor belas sajana ngenyarwai du jenwai paro itu bedekot naga jenwai ke balai spa prapopra Asgos ham Jesu ulong jonga aga burong le ayo mama sing pendem ayo pating siswa tas nambah Mentanya pernah
mendengar benar, mendengar word, ya Rob memberi kepada mendengar benar, mendengar word, ya Rob memberi kepada Mentangan kot ke teman san timur siang sengubha banyalam yangi boleh bat bantuai boleh nak tin yang boleh bat bantuai Sebab ini macam brand baca macam Dubai. Tunggu ni pahai kindet seperti ni jamu. Kebila mencium ni kitab jamu Isaiah ni tu lupa. Belong ke basan bersang ke dekat ke benengkong ke baat ke bandriu bat ke banyam. Kau jar wasliang tuan sigi baru tahu don sebai wan tetit ban bam wan kin tetit tuan bat kedut klem sebai bat klem do. Balai pelus sebai yang bom long kupung bat kecing terai jang pi yang bom pen kedang. Tu saya skor biang yang bat bam yang kata ke babha tu kemen sim jang pi kan pesnga bahale deru ha ke bekelin. Wat pi utrak dan laban cemi tu kerpat kat bau jang hajan. Tu buman nino ialah kelenti bat ri bom hok ialah kecing mun. Tu paru saya utrai tem sengau sen ayu bat sao play jongi nama unmat pha ublem kerku yang jing play jongi tien jong ni pot tengen pendem ha kecing tuan au play belong pa jongi ba pendem melong play bodon bor bat krau bor ha pendem bat ke kandeu hagre keno pa jongi ke singi ke bakrau bat betang khu ke ceme ngiwan kumne yag ban sekri ban pen krau ya ketem dan bor ke jame trai pada deng jong kini kecing ya ke pakai bertehi baru ke wai kalama hakine ki singi ba kini ki benai ki bamanta ya isha bamehi bidang don na jan jongi hagi por baro mem jino ini haman ke wai jong kecing em ke jongi me pendapan biya ini bat me pesa yang ini cinon kam jongi hagi benta baro jong kecing em ke jongi berkam tam me ban pa jong kecing e ki jome ya ke bangilang long kumne kum bangilong kena be nam ta jong kini ke baro kecing bas bun ki jome ngidon kam ya ke ban a buram kecing bat ke ro yeme ublei ubdei banyo ya ka nengi kecing thau ki jome try niwan ro kini ke por kema jame ban khor garpa jame mesma ban isnai leg jong ki prem ku jame yak ba mele thau hi singa trabe ban phai mun sim jome undo ka lembat ka wai ka man sim ba sakri me hagino ki leg banta jong ki chem ku jong ki barira problem ba jong ki ne ki no pha jong ni ki si hag ba baro ki ba pek bar bio sing bar basnga lang ba jong ki ne program ki ne ki por abe kalau kecingkar ku ya baro ke bio sing bat bape ya kan tra tu nang rap jong balang macame ha bakanang ya jikini singi jong nusna badang sa hap deng jong kini kecing ke bagahaban ma isnai bandor kal bar ki kun jong balang jame baro ku kun rabi bakin ya ke kabor ke jame tra ngi dwai me ngapon lang bau sakri jame ubanai ke kubon ke tin ke jame try to dor kalemadu pankan tangi do musim macam ke baro kemen pesngau hap deng jongi bada baro ke biosngau bad bape ya kene program kalau sa jengker khu ke men sim ki bakodo ai mo sikri jame un pesngau kene ke por kunade daga bor ke jame kom kita ka ding bapai penan ke balapan thangdu ke men sim peman ke jongi wai pi wai hak bagadonur ke jengi kan long sha ke jika song jong sim jame trasimti ya kita jong ne kapo bachimti ru ya ke jengem ke jongi habila ban ya
daga bor ke jeme habla ban yang ki singi jong ke jim ke jeme kam tam bangina ke chikni chakri ke yoro bak jim bandam rom ye ke tem khra bor ke jeme ke barot rabe ki bangimla bani tulu di khma jeme hne metip kham bham me ye kita baro kom tangi IT benchania hakti dan bor ke jeme singawe ni ke pon ma bi ki pap ke jeme ni bag tang jisu ni pan ke ni baro amen Chua bangin yo sngeu ya kubor na kaktin yung brain na Reverend D.H. Lamaray. Ngas ngeu haban kot ya gini ke special number yang kabalang Miss Charity Ward, Seria Manas, Manifika Manas. Sngeu ha ban wan ai ke special number hapdang jongi hagan ke por. Ba
ngakot ye Reverend di Islamarai Mensiau bah banai ke kubor ten yong belai hapdang yong ikum ke balang menso hagan ke por kanong edap dagi jing siu kuman bai man priang siu bahai pi pastor namar be pelai ke por ko kodor yang pi ban ya don benta ban ngi kum ke balang hagani ke janmi belai yong ker khu ye pi lang bagani kubor ben ai hapdang yong ni hagan ke por khot is pastor siu bah ban chimik benta hagani ke por I teman basan Shermani bapadiat ya kedega jing syekri blai ke juni hagana kapor ke bamenta ki para bangit beit baro ki khun jang kabalang hangni manso bat ya phi ki para bangit beit baro ki bat bet ya kena ke channel kabal penbet bat pen krepang lengba kabalang nang ne ya kabane syakri lang yu blai hakawakum kene ka kalimat ningkong ek apan pau ke jing sunguk bakrau yu blai ubalai alam jangi barbaladan rengkat lem batni hakawakum kene ka por kabaka perthai hi baro kawai kadon hapdeng ka jingale kabaju ya kena kajing pang klam kabalakta ya kepertai baro kawai bani aingu kerpang yo blai bawat hakabakum kene kapor ngidang yo ya kabakum kene kalat ban pensawa ya ka khubor ka ktin kabakut kajing blai lengba kene kalat pathai khubor ngai khublai kerpang ya kabalang menso kabala penbet kerpang ya kena ka program na ka banta ki khun jeng kabalang ki badon haki kisem ki bashash ko re ka ktin ka bakhuat ka jeng belai niyo I dala ki jeng ki khmat bat niyo sngow dala ki jeng ki skor ba ka perthai kadon haka jingkul mar jing kadon hakata ka jingale ka bakra ka jingki win kat shabaniya nyeng haba pet ka jinglong jingman jong tane ka perthai ka bamta ki babun kila du jingkremen ya kalawai ka jodi ka jing shapting ya kana ka khlam kalawan ra shibun ki jingdu ke bakrang haka jingim ka jing la kalong haka trei ka kta haka kamai ka kaji haka yo ka kot haka pule ka puthi bat haki weipat ki benta jong ka jing ni syam bakane ka khlam kalakta shibun bat ka bakta shushu yangi hakini kasi kalong ru habangi phai syaka jing syakri ka jing yu lai isyam bakani ka khlam ka bit ka bakat khandai kalakta ya ka jing syakri bar ka jing mane ka jing yu lai kabangi hapan syongkhop haki bat ya ki jing mane ki jungi ngel hapan tan ko chwa shipor kajing momla jengi bantep lanu bakini ki kin kutno bat sakat no kane kapor kan yailong kum kapun sitom jingmut yangi kabalang yaki khun jang kabalang bat ngiyo I ya kata ka jinglong jeki beru ka baki syapti ki khenyu bat ki artatien ya la ka jong ka jing pedang ke bakum kini ki jingga denti don ka jing phaidi jang ki bru wat na ka jinget ka baki ki don ka jing shania ha ublai kala nang khamsting kat banang mi kis don ka bala persang ban wat ke lat jingera ki lat jingeda
bat ban bu ya kata kajing shania kajing ki haki weipat ki bo rai haba omdan manu ru bala ban yarab yagi hakabakum kata kakut ki poi se kajing no mensim se kajing sngau bitar yaladi bat donru ke bala poi shedu uput wat ban khat jubor yala kajong kajing ki parabangi bai hakabakum kane kapor jong ka jinglom jong ka pertai lapan kan mau yang ya ka wei ka benta na ka tien ka jong blai ka bangakwa banbu kum ka phang jong ka jinga selap akan ka por ka bamenta bat kata kalong na ka jingroi sam ka bashispa arpusan ngan pule tang ya ka khat ka banengkom bat ka baar ki ba om kum kita kibashania hautrai kilongkum ulum sayam ubamla panki handrai uyaine bomjut kumba kilum kibarok saudong ya ke Jerusalem kumta utrai ulang barok saudong yala kibriu nadu enta bat hadu bom jukot kadang-kadang kebentah kabang akwa ban shim hakan kajan ban longkum kan nongrim na kaphang jong ka jingas lo na kabentah jingilang baru ki ba shashko ki ba usgo ya kaktien ka jubulai bat shwaya ka baginya shapra ngin pai shubulai kendiat haki jing duai tengin duai Kukpa jengi ubah beneng, langga baku ke kerteng ke jome, wan ke hima ke jome long kamon ke jome, haka kendau kumbah beneng, bat longruk kamon ke jome abalai, hapedeng jengi kum kikun ke bai ki jome, ni aingu yang mereka kenran namarkan kapor kabakordor berkapor kabakentang, kapor kabagiban shashkor kaktien kabaku ke jome. Kaba mame ablay me don ban keren hapdeng cingil bagai dekat kalimat. Lang bau syakri bamelamon ban khat. Naka benta kaburong kajome ablay. Hingi duai namar kata bagai dekat kalimat. Bamen kmi isnai halaki jong ki syakri ki jome. Bamen kmi isnai halor ki kun ke ba ki jome katran. Ki badon haki ki sam ki jengki. Kibat terang bat kibas liang ban shisngau ya kaktien kabak kuat ke jome. Kabangi don hakan ka jing kabakat kan ka bala penlong yang bangi haban syongkhop halaki jeng kisam. Ablai ni aingu ya me namar ka kapor. Kabame penyo yang iya kan kalat kabakum kan. Bangi ni ngau ya kaktien ka jolang ba kan kilat pathai kabar. Keren atrai hapdeng jingil magan kapor. Nabangi tip pamelong ubelai ujung. Haga kerteng uji sungi tuai. Amen. Kani kasam kadika jingruai kiu kerdan jiki kun Israel. Bat kala jirwai yaka hakapor kabaki let kiu shaka temple sha Jerusalem. Ban rakhe yaki light likin niam ki bakram ki jungi. Kom kaniam kajinglat ka Pentecost bat kajinglat niam sok lengkong shusula yathu yang ila ong baki kun Israel habaki ruai ya ka sam ki ruai ya ka da kajing ngau kendu pada kajing raham se bat habaki ruai ya ka kajing ruai ki ngau thu ya kajing krau ya kajing kordor kajing ubaim ubaki syakri baru baki mani. Dai hakabakum kan kapor baki kun Israel ki ken mau ya ki bakrau ki ba ublai ulai haka jingim ka jingki. Ki ken mau ki kamba ka bakrau ki jing ublai ki ba ulai don ringkan lam baki nadu kapor baki don hakar Egypt shwa baki mi nakar ka jing longrau. Bakin poi hadu kari kanan kari jong ka jing.
Ublay ula don ringkal lambat ki. Ula ya da kerpang ya ki ki babon ki jingjia. Haga jingyam ka jingi. Badla pala sheliang ki jingma ki bakrau. Ki baki man, bad ka baki akan tu. Ublay ula ya da ki kunisal naka jingyap klam haga Egypt. Habau angel juga jingyap wan ban shoyap ya ki kun kanengkong juga jeker Egypt baru palai. Bakaying Israel kalalai kerbang naga naga jing ban haba kilami negara Egypt ban lech kare kanan kilapoy haka duriau ka basam haba ki bek kali ki jogi kma kio iya ka jingkot hangta Henry ubelai haka bakum kata kapor lengba umosas ol penkat arliang ka duriau basam bat kalalung kalan tiba bagi kun Israel Shwa bakin kam kinjam seseliang juga tekawa. Ginong shun ke bawan be na dien regi sipai jung semparo kelawan. Pada bagi kunisel kilayo I kane kajima kadon hajan jeki. Belai ulah taplop ye kita baru daga duriau kabasa. Bat ginong shun ye kunisel kilayap jelok. Haga duriau kabasa. Kikin mauru yau lo uba mensi. Bade urishad ding uba menni. Uba yalam ya kajingnya denti kajengki bad bakan long kajing shngan ya kajingnya denti. Kila boy haga di kanan. Daka keti kabadan bohor kajeng belai. Hakat khot kabanengkong juga nak sam kabachispa parpusa unang ruai sam hangni upanya srim ya kibriu ke babu ya kajing shania hauna ubelai ubaki kun Israel kinget baki longkum uta ulum sayon ubaskam ubamla penki ubayaine bom jukut wat lada kalong Haganu kanu kerukum jong kajing im kabagi kendo. Habangi pulai kaktien kajung oblai la yathu lingi ba une ulum sayon udai uwai ne kilum ba kerpang jong oblai. Udai ru ulum obat kentang uba oblai uju pendankam ba ki kun Israel ruki ken ba une udai ulum jong oblai. Ka history ka yathu yangi ka om ba una ulum udan shaphang shatay jong ka nomba Jerusalem ulong ulum uba itanat uba jrom uba ya ulong ru uba uba skam bat ka jingdon jong ulum sayon kalong ka jing singan yaki briu ki jong ulai ke badon hakan kan wat kinom shun ki syam chitom banjok di ki kun sel habaki ban kiu shalor jong ulum saya ya kanom ba Jerusalem kinom shun kimla ban hiertma tumar namar nalor jong ulum sayon la ban yoi ya kinom shun ke bamot ban hiertma kajing don kajing kalong kajing singan nama kata ya kan nombah Jerusalem bat kaktien kajing ulair kekeren bensisha ya kan eda unongnya thulpa Joel obaong nabah ulum sayon bat Jerusalem kinlong kita kebalai em obadaya ru ukran nya kaju ka benta uong henrai ha ulum sayon kindon ke balak im bat unlong ubat kentang ngis ngautu ke prabangai pe ya kajing kordor jong ulum sayon bat ya kajing kentang ta jong namar ba ulum uba ubelai ulapan kerapang dai halo kan nongrem ba unong ruai samru open srem ya kita ki briu ki jong ubelai
kiba bu ya ka jing shania hau no blai ubaim bagi long kum una ulum sayang ubam la tan ki jing jinjar ka bagi kan ha ka jing kim la ban pen phai dien ya ki na una ublai ubaki ki jing sha la ben ki jing sha pen shitom ben kim la ban pen ya jingai ya ki na una ublai ubaki sha wat ka jing pang ka jing shitom la ne wat ka jing ya kamla ban pen ya klat ya kita bangan chu ublai ki babu ya kata ka jing shan ya ha bat hakaktin ka jing ublai ni shem ya kawai ka samla ka bakerteng karot kadai ka samla ka bawan ka jaj penriu ka ba mane boleh tahu kadai ka samla ka bawan ka ying ka sem ka bampat itu yo no belai ubain handrai indah bakal ya koi ka wai ni ka samla hebru ukun jakan nomi bat lengba jong kana ka ying ka sem jong no sam ka yo ikalat ban itu yo belai Jehova ublai ubaim ublai ubakra ublai badap ya ka beneng pada ka kendau pada bakal syam ublai kalabu yalade hakajing syania bat hakajing alam kajung ka kalasyam Badaga syam beu bakat beu shudai ublai ulang ublai ubalapan syania karut wat hab deng ka jing ka bakama ka jing ka jing ka wat haba utnga jungka ulai yapno bat ulai ino ya ka syadi kala raikut banya syong ya sa pada ka jungka tengah bat haba bat ka jungka kiau kurim habaka kiau kurim jangka kalau bat lai phai no shala ki jangki bahai ngasam shala ki kur ki jai bat shala kashnong kata rekarut kala kerpat ya ka wat kerpat yang bangan khalat no ya ka ban lai phai na ka babut ya pha na ba sha ka ba phan lek ma pha hang ta ngaru bat hagabapan syong basa mapa hangta ngaruman syong basa bat kibriu jongha kinong kibriu jong bat ublai jong unlong ublai jong ki kentien ke ba syong haka jimut yang perkhat jang ki ki kentien ke ba karut ka ba ublai jongha unlong ublai jong Habang berkat ya kena kentien, kabami ya kena samla, kabala bu yaladi, haka jinyalam ka jong ublai, kabala syania teli, haka jinyalam jong ublai ubadan war. Jia kat bajia, long kat balong ya kajinyam. Tanam syakti, namar ublai, udan ringkat batka. Ngas ngoyok mensim si bune sikadai. Habang berkat ya kena kabenda ya ka baka kerut ka keren halaga jong ka kiau kuren rabangit bayi habang apai ceka history jong ka balang ka balaya dan ti haja telikis nam ya ka jinglong ka jingem jiki rabangit bayi kijin Kiba im hakas paksnam gaman baman shwan adu kas paksnam kabanengkong. Haka jinyat nanti ka jengki hapreng ki jingel ki babun joka jingem. Bat ki balalong rukem ki martal na kabata ka buram ka jengutwa. Bat ni aingu shishayo ulai. Bakalalong thikum ka kentien jeng uwe na ki kpabal jeng ka bal. Obaong. Bakas nam ka jeng umartal. Kalalong sembay bakra ya kabalang kajulay
Badai kini ki runget lum sayon ke ba na dukas pa snam ka ba menshwa ka bala penlong ya kena ka balang ka jumblai bahkan yang hadu kini ki sni ke ba menta bar kata ka jinget ka ba ki kidon ka jing shania skam ka ba ki bu hau belai kala penlong ya ka balang ju bahkan roy kat ki bakum kini ki runget lum sayon kim shapting ruem ya ki jing ke jing jinjar haka jing ya nanti ka jungi kinu wat ban yakob ikini ki jing jinjar ban challenge ya kini ki jing ki ba ki dei ban ya ing ba ka jing ka jing unong ruai wa thau ya ka jing ruai ka balai spa khandai pun uong te saudong ka jinjar to yeng ban yale ngan yeng hapdeng ngam ting ngam babe kamen siam janga to shortcut bamon utrai laweng ya kabi kat badan sawai pat bala thau ya ka jingrwai ka bacis pa sa pulai om kadai ki jinjar ding na syiar ta hiban bu ya kane aingan syak slobha ka shitam ngam benut ai bor ngan ya ngan kermen skam la syak ka kading haka bakut junom ngan syam ya ublai kalam jinding snap ki pra pangai bai ya ka jing shin rang mun sem jeng kita ki rungai lum sayon ki ban not ban yen hap deng ki jing ke babon ban om deng ki jing jinjar ngan yen hap deng ngam ting ngam ngidon haka ne kapor jeng ka jing kapor ka badap de ki jingale kapor ka ba penduk jingkermen ia ka jing em ka jing handrai ki rungai dum sayan ki rungai ki ba bu ya ka jing shania ka au kimdan ka jing shapting ya ka ba kom kata nyemlak sabdakan mau ya kan nabon kabala syam yo jisu haka jingem ka jengka bat hakabala syam yo jisu ba ulong ublai ba kalaban syania ela ka jengka jingem ka kloi ban ino ya ka yingkasa ka kloi ban ino ya ka spa ka ba ka kadon bat kam syap ding ruam ya ka jing penting jing penmau nak bahaya besar banten shitom jaga namar bakalabu ya try jisu kirungai lup sayan ki yang hapdeng ki jing ke bakra hapdeng ki jing at pelu hapdeng ki jing ki palo jong kaduryo ki yang hapdeng namar ki scam ba udon ubelai ubayem rei ngimla ban mudur kum ki prapa ki bahaga bakum kane kapor ki donru ki bala phaino na ubelai ban ino ya kata kajing lengba juga nak kapur ngakua ban khot yang iki khon jaga balang bang yemdei ban du jingkermen namar ba udon una ubelai ubangishan ubelai balak ban yarab yang haka jingjai nanti kabakum kane ki jingja ka bakhlak kinya jia ban pendap ki jing tho ka kdien ka bakhui ke jing ki jing ki babun kindang yaiwan ka we hadin ka we bat ka jing khanglat yangi banang yat shaprang ha ka jing shakri ka yo belai ru ngimla ban ong sakat no kan shimpor bangin dum ya kata kapor ka balai ban shakri yo belai kum bajulom hakipor ki bang jiwa usoi tanulak ban pendenkam ya kena ka kelam covid-19 bahkan longkom ka we ni ki atiar ban job ki banget ki jong pat lek se ki don ki ba
bangila syak job namar bangila duk no yaki ying mane ban penlong yaki jinga senglang Henry ya ngimpat syak job ngimpat syak job hadung kana ka kalimat ngimpat syak job ubelai udang don rengkat ban ngidang yo ya kalat ban syakri yo belai ban mane yo belai haki ki sem ki jing hoi ngila duno ban peli ya ka ying mane ban wan ki jing senglang rai ngide ban snow thu ka prabangi bai baka ying mane ka ba shisha ka temple ka ba khot ka jing belai ka don haka met ka jing ka ba mensiam jing belai usyong saan bat uyaslok rengkat bagi kata kadai ka temple ka ba khut ka jonglai ka ba omdon manu manuru balaban khangkerdap ya ka kadai ka temple ka ba don hakamet ka jong ka ba ngiyok pan yaslok barulai man like a kalimat badu jisu kren ya kadai ka temple haka por baki nongshun kiwan ban kem yo ban pen shitom yo ban pen yap yo pen penjot ke kada temple andai lais ni ngantai pat ya ka temple ka badon ha ka donut ka mensim ka jeni kada temple ka bala tais kam de ki tu ka bala penwan dur bat ka bala pen itenat bat u belai lengba kada ka jingcia le sangan lak ban ong ba u kwa yangi bangin penlong ya ka jing mana belai ha kada ka temple ka baku ka temple ka ba u belai ula pen itenat bat ka bala pen mandur kata kada ka ba u belai u kwa yangi bat lese kan long ko ba u jisu hi ula keren man ba dang dang ka percaya syapang kini ki baro ya ka ba uang henry ka por kan jia bat kalong mentaken haba ki nong ya mane belai ki shisha ken ya mane yo pa ha ka mensim bat ha ka ba shisha naba ukpa ruwat ya ki ba kum kita ban ya mane yo kum ka balang ngimdai ban du jing kermen wat hapdeng ka jingat nanti ka bakum ka ki jingjia ka ba syarkai ka ba snose ki namanjia ki jingsha pun shitom ben ki banget kin wan ha ka jingem ka jingit kombalaya thu na ka tin ka bakum ndrai nyem dai ban syapti nyem dai ban du jingkermen nyem dai ban sha yalam bakwa bat nyem dai ban phaidin na ki na ka ba bun bat ban syakri yang nak belai uba im baru belai uba shisha namar ulong ubelai uba kera ubelai uba nyelak bat syanya bat kita ki baro kin Allah ban penkenran dia nak babut ya lada nilabu ya ka jing shania ka baskam how no play ubayim wat ka jing yap trim ka bashar ka jing yap tham mat ka jing yap kham kanamla ban pen syapting ya ki banget ki chung play namar baki long kum ki kilum sayan ki bashania how try ki bayaine bom jikot ki bom lak pen ki lanu ubelai ngerap baru ubelai terkuingi lengbaga neka jing slot ke balengkan neka kedin ke bakuat ke jeng neka benda ke burang ke jeng amin tak lapor jing mentah ke penkut no akan neka jing cekri ubelai ai ke ubelai naduk ke ubelai sedang tien yang ubelai ada duk ke kamtam ke kubor ke yang tan no pastor bat kijing ruai ke special number na gini ki kun samla jam ke balang ai ku blai pi baro bo blai do ka lem ni nang ba ke baro ki mi chakri blai bala ban persngau bhai blai ha ke singi por wan wat apdang ke perthai ke ba bat ke perthai ke batan ha ke ni ke singi lamba ke ni ke khlam to blai unya dai
Penyerap ini Milawan ya ceprang Nagamentag Jakri u Hagi por kebanwan Nagamentag burung Amen Hak bawai no atau ai Bakijengai kepada dapiang Kepada kerhai Kejang utrai Jangan Yesus Kristus Kajing ba kajang belayu pa na pam yukot. Lambat niya selok kepada tiang dengan cekpor yang mesti mekot. Ai kini lai way boleh. Kini ai sar kat lambat ni kum ke malam. Lambat ke peram naik bi jadi kepada don nak kelak kada ke pertai. Nado mentah, cado ke bam yukot halagat taru. Amen.